Umen sim bakot jo belai. Ubu aka donut jeng aka deka kubor. Ya ka bangan sam. Hapdeng jong pi barok. Kiba ngap. Bat kiba syashkor. Kiba bang ya ka ketin jo belai. Kiba ngobang ya ka ketin ka jo try. Kata ka dei ka long shop hang. Kaba ublay uwat yo breu. Ublay udon kam yo breu. Tongin pelit laki Bible. Bangin ya pulilang hakan ka pon. Kata ka dei na ka kitab Genesis. Lailenong kadakhat kaba kendai. Ki ketin ki jom belai. Baki ong kumne. Te utrai ubau belai. Ula khat yo Adam. Bat udah ong hao. Medon syai. U Adam udai jing thau. Jing penlong babha jom belai. Udai ubreu. Ringkat kanong sumar. Kalok jeng u. Ka tengah ka jeng u. Ka Bible ka yatu ingi ka ong. Kalok jeng u. Bakadai ka tengah jeng u. Bau Adam lebu kerteng ya ka. Bakadai ka iya. Kini kidai kita. Ki breu ki beningkong. Ka bau belai la thau. Ublai ulabu. Ubu yu breu ru. Hakper Eden. Kebadap deka jing sok. Deka jing pangat. Deka jing kemen. Omdon jing pang. Omdon jing sitong. Hakper Eden. Tang deka ta. Ka jing alam jong belai fitip na. Hakper Eden. Kai baki. Mat deka jing kper Eden. Ki mat tengah jing sok. Ki mat tengah jing kemen. Mat tang kata kalong kaba. Ka buram ga jong belai jong. Hallelujah. Ublay ubah krau, ublay ubah danbor. Ublay ubah halor, ubah haklik tam. Habai i kini ki breu. Kila jingai na kamon jong. Bat kila lendet. Ya ublay. Bat kila ringkang. Ya kata ka hukum ke bola bu hakim. Bat uya i bakim don syu akper. Habau ya akper i don syu. Ukhot daga kerteng yu Adam. Nashim dekin tin kabau belai ong kumni. Medon syai. Adam medon syai. Hai medon. Kini ki kintin bagi di kitin ki jom belai. Ba mentahi ublai ukren yanga ulongkpa yepi ki longkpa yepi ki longkemi ki kun samla. Ublay uang kumni. Hai fidon. Syai fidon. Balai bau belai keli ini kintin. Balai belai kot ini kintin. Balai bau belai ong kumni. Hai fidon. Syai fidon. Nama ru iba. Kim don syu hakber. Kim don syu hakata kajaka kaba ubu yeki. Hakane kapor pamenta. Tongin ya pet yela de. Bat tongin yit yela de. Hai ngadon. Hai pidon. Hangno pidon. Kene ke kubor ke ong ini. Ublay ong ini. Hai pidon. Syai pidon. Hangno pidon. Ngin keli jing keli yela de dala de yela de. Hatongi don ne em. Hakata ka ba ublay umon ban bu yanga yapi. Ublay bu ingi haka buram joko. Ublay bu ingi haka jingsuk ke joko. Ublay bu ingi haka jingkemen. Ublay bu ingi haka ta ka ba umon yang nga umon yapi. Ublay bu ingi haka tway jo men simkoy. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ni don em haka ta ka jaka ka ba ublay bu yangi. Ni don em ka jingem jangi haka mon jong blay. Balay ba ublay wang. Hai medon. Hangno medon. Syai pidon. Kuyo iba. Bun ki jai penreo. Kilong kapa kilong kami. Kingat haka jar jong soitan. Haka di haka bam. Soitan penjot. Ika GM ke jongke. Kingat haka kam auria. Kajar jong soitan. Kingat haki kam baman. Kaba thok kaba syukur. Kaba lamlia. Kingat haka jingem ke barengkang ye kamon jomplai. Usoitan upen sakamai kilong kapa kini kisni. Usoitan upen bakalalen ti ikilong kapa kini kisni. Nado kilong kapa
ki long kemi ki khun samla ke bang i usoitan pen bakalan ti ki breu dei te kadau blai ang hai pidon namaru i ba ki long kpa ki long kemi ki khun samla ki la kim don shu haka mon jong blai ki la don haka jar jong soitan ki la syapen shoy ho soitan ki la ngat haka jipun shoy jong soitan ki la don haka jar jong soitan soitan bun sien wi kai ki breu ban ko ngo i ka jingkwa brai jong ka dok ban le im sngo ba ban penhu ni ka jingkwa jong ka dok kata ka de ka jingkwa jong soitan ki jingai no bat ki rengkang no na kata ka mon jong blai ha ga ne ka po phi i ne mi la de hai phi don la de phi i la de kum bu iu adam ong ko try ngala le pop ko try ngala rengkang ye ka hukum jong me namar nga shapting ye me ngala buri ye la de ula jingai ne kata ka mon jong blai u jingai ne kata ka per ka jong blai ha ga ne ka por ko kilong pa ko kilong kemi ki kon samla la da phi i la de phi jingai ne kata ka mon jong blai phi jingai ne kata ka bo blai bu ye phi jingai ne ka per ka jong blai phi jingai ne kata ka bo blai sngo ba e ka jim jong phi e ta na kata ka mon jong blai la da phi jingai no blai ha ga ne kenta ong ho blai try map ya ka ngan kala ba mot na ngawan pai map ya ka la da phi wan da ka jing kala ba mot phi wan da ka jing pan map ka jing em jong phi u blai jong nga jong phi u badap da ka jing ai ha u don ka jing isnai phin yo pediang ka jing map phin yo pediang ba batam no blai u pediang sngo bai phi jo kan tai ye phi shwa ba phin lek ani ka partai shwa phin ino ani ka partai shwa ba phin ino ani ka met ka jong phi ha ka slak ndo partai kan kala do met to yo api ka jing em ka ba kala ka ba mat yo api ka ne ban sham yo blai yo api ka jing em ban pediang ka jing map no blai shwa ba phin lek shwa phin ino ani ka partai shwa phin ino ani ka met ka jong phi kala ba mat shwa pediang ka jing map no blai pediang yo jisu yesuk pa no blai ko kilong kapa kilong kami tiba eat ke jong blai u blai eat ye fi penlong yela di na dok mentah kani ka dok nut jong phi kani ka jeka syong u blai ka jeka syong men sim koi na do jisu dan ka dok nut jong phi na do men sim ku dan ka dok nut jong phi phi tim na tikna pila poi ha beneng tikna pila poi ka jing embam jikon bat pinom yo mat syu ka dujak tang ban yu iru pinom yu isu ka dujak la do jisu dan ka dok nut jong phi la do jisu usyong usa ka dok nut jong phi tikna pin poi ha beneng pin syong bat oblai pin lek kemen bat ki angel pin dan ka buram jong blai haleluya namar blai bu ing ka buram ka jong balai ki briu ki du ka buram jong blai ka daw ba ki la lek pop te ko ki khon ba it ke jong utrai ki khon ki ba sus pak ke jong blai ngi de ban sngo tho bo blai ong hang no medan de ban ong try ngadon hang ni ai bo blai un syam ya phi bangi don hakaman jong ba phi don hakaman jong ko ki long kpa ko ki long kami ikun samla bangin don ba pin don hakaman jong blai ba pin leru ya kata ka bo blai mon ya phi ban le ka mon jong blai de ka don ba de ka sem tu puli kata na ka chitu Paul apostol kinong Ephesus Henry lu nang record ke badriau om da ka ba syakri ha khamat kum kinong pen singau bahai ke breu Henry kum ki syakri ukris da ka ba le ka mon oblai nadu ka donot nadu ka men sem ha bangi singau thu ngi don ha ka man jo blai ngi la syam yo blai ngi yo blai kau blai mon yang aban syakrio ngin syakrio blai ngin le ikata ka bau mon yang ngin le na do ka tenrai ka donut ngin le da ka ba IT lot ngin le da ka berat lot ngin le da ka ba syangya lot ngin le da ka ba kendo na ka ban tau tuai jeng Jesus Christ hallelujah ngin le da ka donut ya kata ka mon jong blai
baik menta pi ong pingai la de pimle e kata ko pingai jisu sngo ba bat pediang ta jingai ko pingai tu puli kita na gospel jong Matius nyol unang dekat ke ba arpuai om bru ba nga atrai ba unyo lek hakahima oblai Henry tang utau ba lek kan ya kamon ublai ukpa ba bane menta pi ong ngek kata ko pingai yo blai la de pimle ublim pediang kata ko pingai upediang rengkat ba pingai rengkat kau pilek ya kata ke ba mon yanga mon ya pi ya ka mon jong ongin le bat ya kata ke ba blai mon yangi la de piken tai ya ka mon jong blai pi pen snew ya de pule kata naga gospel jong Lukas hanyau lunang dekat ke ba lai pel di kentin bang kum ne ki parisi bat ki rusai ki kan tai ya ka mon jong blai haba ki kan tai ya ka mon jong blai ki pen snew ya la di naba syam le pen baptisi ki da ko ki men ki para ko ki kon ba i jong blai haba ngi sngew thuk ni don ka mon jong utrai la syam yanga utrai la syam ipi ngin le e kata ka blai mon ngi ngin le da ka dok not na dok ka men sem haleluya ublai ong hai fidon ai bo blame syam ngi ka bangi don ha ka mon jong amen haleluya ya roi troi ublai ni on ka khui fi leng ba ni jing selok i kubo i beleng kot jangan ke kenta ublen ka khuna menta ka buram jong amen